Ai ngo yutra ye gejing penyo gejung blay ye gani kalap gani ke kebu ke bekrau ye nga bangan yo banwan shifi ki kon gejung blay ban ye benta ye gaktien ke ba em gejung blay kalong kum ke we ke nongrim ke baskem ye gejing kristam ki kon gejung blay da gaktien gejung tra ke ai men siam ke penla ingi mengenang jam mengenang scam ye gejing ide ke bekenjam siam gadi tang da gaktien gejung tra ti hangno bapidon ha gani gupuar menta na pedeng ngo bhai phi she gani gaktien ke bayam ke jong blay ban bo blay on yo ban kerku ye ke je bo pi da gani gaktien ke jong ke benta ne gaktien ke jong trai ke bang kwa ban ya share ban benta bat phi gani gupuar kalong kumno pin pen kre ye ke jing rong no ke ta ngari ke jing kli ke ba krau bang kwa ban pedi phi ha gani gupuar ban benta kumno pin pen kre ye ke jing rong no kat kum ki jinglong jingya jingman juga ri ke jak ben riu ke bau jisu la bi tho lupai ki barok ki ban saja shwa ga de gisngi giu i ye ke jinglong jingman juga ri be ke jak ben riu ke jongi ye ke jing nang jam juga ta gisngi juga jing rong no de mar ye ke de gisngi dan batip mano kat kum ki jing hikai jing tho ga tien ke jong trai Andre ke Bible ke hikai ngai pi kalong hakum ki de gisngi ke bakhadu ke bangi em kum no ngin le bangin em ban pen kre ye de gisngi jong ke jing lum no sendet ke jong utrai ke bangin da tip ha ga nugo por kan ja rikom ki kon ke jong leng kam bangin tip ngan pedi fi ye ki nong rem jong ke ktien ke jong utrai ngi go por kom no pin pen kre ye ke jing rom no haba pio I ye ki thama haba pio I ye ke jing kala jo ka purthei jo ka jinglong jingman baro khoi na dong sedong ngiyo I benta ki kala jabe thik pathik da pie kran ki jumai pio I da ka por ke jing khnyo ke jumai pie kran ye ke jing duk je kerdo pio I ke jing hiran ke jing duk pie kran ki jing pang ki balai pujak lai purukom pio I ke jing pang ke la nang san nang roi pun jak ngrukom pie kran ye ke jing ele markenti pio I ke jing ele markenti pie kran ye ke jing roi je ko pop jong ke jing ijli pio I ke jing roi je ko pop pit ekran ye kata ke jing ye le athma ke jing ye snam ha ka ri ke jak mariu da ka we ka ri shi ka we ka ri pio I menta ki ja thik pathik ki kala da ja thik pathik tang ka we ka banga kwa ma dong pi ka bom pat ja kata ka long ke jing rong no ye ki bangai ki khon ke jong play ti ha ka go par ba menta nga kwa ban pen I phi ka long kum no pin pen kre ye kata ka sni jong ke jing lum no sendat ke jong utrai ya ki ba I ke jong o hando pidon hai gede go por ba benta pi snap pi pe gede ktien ju trai ngakwa snap ye ka hado ban dekot bangan pedi fi gede ki nongrem de ktien ju trai ka ba penlong ipi ba phila ban pen kre ya la ga jong ke jingiem shua ba kata ka sngi kan wan na mar ke jingrong no ka ja ya kitu ki bala pen kre ya la ka jong ke jingiem pa du trai ka jing rong no ka klem ja ya baro aklem ja ya ka pila long niam rika ja ya kita kiba la da pen kre ya la ka jong ke jingim kani ga ji kai ne ga ktien ga jutra ki khon ga jing blai ti hang no pidon ga go pon gan pedi fi ga ne ka jing shisha ne ga ktien ga jutra ka jing rong no ka ja shua ka jing jenjar ba ga bakha the great revolution kani ga jing jenjar ba ka ban saja ha ka purthei hadian ke jing rong no ye ki bangai Nemar lem da utrai unum sim no kerpang shuma ye kita ke bala pen kre jong utrai u bala ban sha ye ga de sngi ke bakrau ga de sngi ke batrim Jeremia wang de gitin durla not kat kata ga sngi ke bakrau ke bompat juja menu bala nur kanom jashu tinggal kwa manong bigi kun jomle shua ga de sngi kan don ke jing lom no ga jong utrai ya la ki jong kiba la kre ke la penpe ya la ke jong ke jingim na bangan ong ifi ngan pedi fi ke di jing shisha na ga ktin ju trai na ba ya kata ka sngi om dan batip manuro ka bible ko ong kan ja kan long kum ha ka por bawan unong tu pidepet na ga ktin ju trai ka shiti ka man kong jung paul si Thessaloni ka nong ga basan di khot ka ba kata ka sngi jong ke jing lum sendet kan ja kum unong tu om dan batip ya ka sngi ya ka por ya ka mit
kabawan unong tu ban lute ban tu no dan batiep la da jin badan batiep ya gede gesngi enda la ap nda khot polis lupa ban ap yung nong tu dan batiep ha ka por ba bi klembut ha gede gesngi wan dengan kwa manong pi ya kata gesngi jong ke jing rong no dan batiep mano kan ja kum unong tu ang ga ktien ga jong trai nang ta sa ka wei ga bantana ga ktien ga jong ublei bo jisu ong kum ne kan longkum ha ka por jong noa kat ba kedang ya bam ya di kedang ya pen shong kurin kita ye le kemen kendit kan ja pedepet naga gospel ga jong Matias kelanong ka ba ar pusau di khot ka ba lai pun riu hadu ka ba sau pusau pin lap ye kita kan ja kum ha ka por jong noa dan betip ya kada gesni ikan mau ha ka por ga jong noa ha ka ba noa u yeng ban ye lap ye ga gospel ga di gesni bon ki bri ki ong ba noa kam dei kum ba me ong ba me ki keren ben ki ong yo noa utamen bi ubala temen tu la keren kelumar kum de re unoa ukren na barba utip baka jing penishlei kan saja haba u yalap ya kata ki brekim patio ya kata ka jing kela ka bomot ya kata ka jing pen kre ya laga jong ka jing ki im ka jing im jabak jamat haki por jo noa bari ni gisni ka bangi im manga bapi kanam don ki jing per hadu kata kanam don jing per I issue Pio ke jing le bor, pio ke jing rong ke jing sniu, pio baka pop kada rong shisha. Ko ba ong Jesu na ga gospel ga jamu Matias lang ba ar pusau di khot ka ba khat ar. Haki sni ke ba khat do ka jing ba bon kan kala blood no but ke jing rong belin je ka pop. Tina mar kata ka sni ke jing wan rong sundat ke jung try. Ka jabe kum ha ka do ko por jung rowa kat ba kenang pen shong purim kat ba kenang le auria kat ba kenang im ke jing jabok jamai sngo ka ba kim yap shu sngo ka ba kam ja ka ta ka jing shlei ha ba pe ki lomba I long ka ba impossible ba ka ka satap lo ki lomba lumsan re ka long pi ha ba upriu jong re ulang maham ka jatik kum ta sendat kat ba kenang ye le ki kam si sang ki le ta ka kam pop baman shirkai kita enjoy ha ka pop kedit kin sam pei ki peneng pei ki pok liu bat la wanu slap uba krau bat la tap lup ni ka pertei baro ka we bat bala syarong hang ni dei tang ka ying jong nowa bala syarong dei tang ka ying jong nowa pikan mau ka ying ling jong ki bala im na ka ying ling jong nowa prangut ki mesti mo go bible ki bala syarong do ha ka sa kun ka jong blai udah wah kelemat dia kata kejing jenjang juga kata kejing shlei dan barbalai la syarong lakit ke umsau dan tasa ka wei ka ketien ba syo mangan sapen pi kum do pin kre na syo pen syo ai ke ni kata kejing jasen dat juga kata gesni ka wei na ka ketien jam le ka ba ongkom ni kat ba kidang ong ka jing sok kendit ka wan ke jing tim kum ke jing so kuang ka kentei kat begini ka jing sok ka jing keman ka jing snobha ki dang ya im snobha ki dang ya bam ki dang ya enjoy ki dang ya le party ki dang ka jing sok ka jing snobha ki dit kan san kan jabe tik kum ha ka por baka long kemi ka so ku nang ka bible klem da tip ha ka no ko por ban sakai kun kini ka jing jasen dat ka kum ka ktien ka jung trai pinapek Naka shiti ka banang kong jung upol si kinong Thessaloni ka nanong gabasan kita kwat ka balay pinlap ni kada. Kap na kinang iong ka jingsuk ka jingkaman ngin ya le snobha ngin ya kaman hari kendit kansan. Kawan kata ka jing rong no ka jing lum no ya kibayi. Pidon sangot ayeng yulisi unu nakano kono bala penkre judge and weng no but and shim no sendet do terayuta. Barka badong en penkeladur yuta shiklip man. Pimlap yo I pia shang lang si family si ying isam pia bam jing bam lam pia di sha pia bam ja ul ni ka bala pen kre ndala de ko por jong ka jing lum sendat ke jong trai jang si klip mat pia klam yo I sho si tengah si lok pia tia lang ke jing tia uwe la ne yo no na preng jeki u bala pen kre la de ka ja ka da ke jing sim no sendat jong trai kum to jang pia klam yo I sho di na gana gadaw ka jing yang maham na kibriw jumle ba nagaktiyan ka jumle ka lang penkre di mentangin poin siya gini ki mriw tali ki nong rim nagaktiyan jong try kum no pin penkre ya gada gasni jong ka jing rong no kat kum ka jing hikay ka ktiyan ka jong uplay an pen ifi gani gupuar wa mta ka banding kong
kumno pin pen kre ya ka jing rong no ka ba sendat ka ba kumtul hi kendit kan wan ga daga jinja kumno pin pen kre ba da ong pi ta chi sien chwa mangle chi ki pon ka jing rong no ka ja ya ki bala pen kre jisu ang de kitin suk uta ha ubangawan ngalap ya ubau syarai badu duai tikabot uta di beri ubau syarai ubau duai ke berkekran ya ubau pen kre kijing pen kre ke ja ya di kikun ke jengu blai ki ba pen kre toh ka banding kon pen kre ya ke jengrang no da ka ba ya suk no kloi bat ublai ning kong ning syap pihak ban ya suk badu blai dan pi klam ya sok badu blay nganang pi kanam long gi kon jom blay bat kom ge jingi kai le ga ktien ge jung utrai rom kalanong ge basan di khot ge ba ning kong bat ge be shipo nga ba pi sisien nge long nong pop badu blay nge long nong shun ba khra badu blay namar ke pop blay ik palat yang ba di pi henry ha ke sin ha ke ski ba pi le ye ko pop nge kalalong nong shun badu blay namar kata ye kata ke jing ye long nong shun ublay ukwa ba peni suk no ye kata ke jing long dong shun ke jampi baru blay ngidon kam bangin kela im no ke jing ke batamai pla no ye kata ke pop barakot wat nam persan ban buri wat nam persan ban shu snguhun pla no ye ki pop barakot lek shiki bru jampi pla ye suk no ye kata ki pop jampi barakot baru blay panam no ye kata ki pop jampi barakot im no ke jing ke batamai ke bakat kum ke man ke jung trai dian ke jing plai ki pop tiang yu jisu ke jing jepe shem ye ke jing pen baptis pen ngam bada dian kata im no kum u la ne ka khon batamai kat kum ke tien jung trai ba ke bible kong kum ne upol ong ke city ke ba ar chi kinong korean ke nong ke basan di khot ke ban khat new u e la ne ka ke badon u chris u la ne ka long no ke jing thau ke batamai ki ke baren ke la do ba ke la jalong no ke batamai tina mar kata ka ban ningkong ban pen kre ye jing no ka dei ban ye suk no baru turang ye jing ye long nong shun te bedu blai kata ka de ka step ka ban ningkong ban pen kre ye jing no ye suk no na mar ka pop champi ka block ye jing tre ye jing blai penam la ban pen kre ye jing no klam da plai ki pop klam da pen khoi klam da shim ye pen baptism la ka ne ka de ji kai ka tien ka jing trai nang ta ka step ka ba ar kum no pin le ban pen kre ye ka jing no ka di ka ne ya suk no bat ubapi yele pidon ke jing yele apadeng jangpi shi bahaying shi basem shi parlok shi parjor shi parashnong para thaulen bat no pano pidon ke ta ke jing yele apadeng joki ke jing ye bom ya map ke jing bom ye suk apadeng jangpi ka bible ka ong yangi ba pidei ban ye suk ban ye map ban ye khut no bat uta uba pidon ke down jang ke jing yele pe ka tien ke jung trai daga gospel ke jong Matius kalau nang besan ke di khot ke ba ar pulai pilap ke di jinsha daga ktien ke jong utrai ya suk no bat uta ubapi yele tin ke jong utrai ke hikai ngi step by step lada piklam map piklam ya kuat piklam ya bha baru ta ba yele pin nam dan benta ruem haga jing rong no namar ke jing rong no ka kran ye ki bangai ki bala pen kre ki bala pen kuat ti ya map ya kuat no ya suk no bat uta ba pi yang yele sakawe ga ktien bana pualu anga city ke jongu shigi nong kola sai galang balai di khot ka ba khat lai kom to pin ya map paralok hi komba u kresro ulama bipi kadang di ka ktien ke jongu trai ti kata ga jing pen kre i ga jing no ka de ba pin ya suk no bat uta u ba pi yele hai ga jing go jumpi ya uno le ga do ba pi bat no pen kuat no pan map no yesuk no sedang bat pen kre ke jeng pertama dan ta step ke balai ke bidai bat pen kre ke jeng no ke di kene im no kum ki kuon jong ka jing shai hadien ba pila yesuk baru play dia ba pila yesuk bat ki brio menta step ke balai galong im no kum ki kuon jong ka jing shai le no ye ki jing le jong ka jing shai om di shu manang ye le continue di ki kam jong ka jing dum le no iki jing le jong ke jing shai kum ki khon jong ke jing shai yo ubriu le nega briu bala kala bamot bala pedang yu trai jisu bala yak ke lenti jong le ya utala ong ba udei ubriu ubashai kani gedi ganong rem nega ktien ke jong trai bin pej upol u hikai nega shiti shiki dong efesos ke lanong ba sam di khot ke ba niu hado ke ba khat wei pin lam ye ke da to ya kum ki khon ke jing shai
ong kum kitu ke baju em bejule bercerai ke jeng lek ke bajaba jamat ki rukom keren ki rukom em jabi ki balong ke jeng Italy khamat ke jeng utrai damar kata ya em no kum ki khon ke jeng shai hakiktian lagi tliek hakayat ke yeng hakabam ke di wadam ong banga ngala pen kre e ke jeng rong no ri ke jeng rukom em jabo jabat ki ktien jabo jabat ka riam ke kup ka jabo jabat ka jinglong jiem jabo jabat ka jiem ke bom pendam ke bom kok ngo kata ka de jiem ke starong thala thaling penam don benta hai ke jingrong no bikwa ban pen kre ke jing no em kum ki khon je ke jing shai nado ka jinglong ke jiem ke ba shabar ke jinglong breu nanta ke jing ye de ke jempi ke bat ublei ha ke ba shepo kata ka de step ke balai nang ta ka step ke basau ke bangan pen EV ke go por kum no pin pen kre ye ke jing rong no ka de ke ne ngap kan pen EV ke go por pentik kena bapila don pnian ban pen kre ye ke jing rong no pi don kam ban pentik kena ye de bapila don pnian namar klem don pnian pinam la ban yo letan ban rung syakata ka jing kawai miet jong ukun lang bron kani ka nong rem ka kren bau jisu kren ka gospel ke jong Matias ke lanong ka ba ar pusan ke de khot ka ban kong hadu ka ba khat lai pilap ke de sisha na ka tien ke jong trai si powot ki thei so ti ki ba ap ye ga ga jingwan ga jong to khon lang brot u jisu Christ u taw nong let kurem ha ga ga shiteng senya barok ko ki le pen kre na nong shnong tip top tin rei ka bible kong hingi ba san ngot ki de ki ba start ki pen kre ka musa ringkat ko pnian Henry san ngot ki de ki ba biet ki pen kre ka musa Henry ki klem don pnian bat ha ka shiteng senya ba wan uta unong let kurem wan ka jing sawa ka bakrau kita ki bastat mar ba ki yo sngo ye ga jing sawa ka bakrau ki yeng jot na ga jiyot ya joki ki shem ye ka musa kondok jing proj nang ta ki thang ye ga shanak ka me bat kita ki sangut padi mar mas yo sngo ta ki le ko male ki diki snegi samla ke bastat ki thang ye ka musa joki re ka klemme ka musa joki ka daw bom don panen pniak hang ne ka kran yu men sim jong play kan mau ma gi kon jong play ban pen kre ye ge jingrong no phia don kam ban pdiang yu men sim jori don kam ban tikna ba phila pdiang yu men sim jong play lam da pim pdiang yu men sim jong play pim don banta ha ge jingrong no da mar play uk pa de uk pa play uk kuon ba du play men sim ko yu de men sim kini kilai penam la ban kan tai baro lai nge au play ho Jesus Christ ngay trong bên xiềng mà khuya nằm ăn cái tang orang pi cái jing pen kre ai cái jing rong no ngidon kam ban tikna bagi la pediang ni ya bên xiềng mà khuya pi kan mau ne bo jisu ang ne gospel ne jong Yohanes shua bon kiu no shabaneng wang di kintin kan bahaya nga bangan lek no bat on ngan lek no manga ngan pha happy ya wei pan unong pentengen bat on da on wan ma u on hika ai pi ya simon ki kwa mana ngi bigi kon ge jong play ni don kam ban pediang yo men sia ba ko ya ge jigem ke janga ba ge bigi kon jong trai ban pen kre ya ge nika jing rong no kan mau ba jing rong no don kam yo men sia ba ko jong play men sia ba ko jong play on ya lam yang ngi kom kata ka identity ka bang ni don yo trai jisu ni don yo play ni don yo men sia ba ko Kadi kisah kan step ke balai. Pidon kan ban penting kena ban don pneng don you men se makut hai ke jin berjepi. Ke step ke basan ke bangan pedivi ke ko puar ke mentah golong. Pen kre da ke jing yaisha. Ban pen kre ya ke jing rong no. Nya ban don kan ban pen kre da ke jing yaisha slam. Klem ke jing yaisha slam ganong pi kan nampoi shanu. Pila ban pen kre tang si singi ar singi tayor la da kampat jaga da singi thai no she ka pertei lek biang she ki kamrim kadang pi kata kam long ka baba namar ngala ong pi nadu usdang ha ka por ba pimmut uwan ukon uprio da ni ke jing rong no namar kata kat kom ke jingi kai ka ktien jong le ban pen kre ye ka jing rong no lang pen kre da ka jing yai sha slem kadang rem ne ka ktien jong le ka bangan ai fi ke ne ku pon ka nei Pilipi kalau nong kebalai di kot abakat sao, Marcos nong bakat lain di kot do kebakat lain. Kajing yang isya Islam kalau kebadon kam hadu kata-kata. Kajing yang ini eskem kalau kebadon kam hadu kata. Kajing long yang ini
jing long faithful kalong kono ka badon kam hadu kata-kata we no so jo men se ba khoi ro de so jang jing yai ne yai sha naman kata man pen kre ya ga sngi jong ka jing lum no sendat ke jong utrai ye ki bala jet chung kalong pen kre da kata ka jing yai sha slam yai up lanu unwan yai up ka jing yai sha slam jong pi ngong pi habau trai unwan un syam ye pi ba pi dang sharai dang yai ne badu trai yai ne hai ge jing duai yai ne man pulai ga ktin je blai yai ne man iem ga chim ga ba pen sngu bha yu blai kani ga step ka ba sam pan pen kre ye ga ta ga jing rong no wat nam long kho re ha ba pen kre da ba pen scam ye ga nong rem je ga jing shakri blai pen scam bha ye re pen kre halor ki nong rem ke ba dai bha bang shakri utrai lalu pipen kre haga jeka ka bom dei ka bom long bom scam ka nong rem ro kata ro kam long pen kre haga ta ka nong rem ka scam jong ga jinget jong ga jing shakri play kap kum ki nong rem jong ga ka ktian ka jong utrai ban pen kre ga ga sngi jong ga jing wan lum sendet ka jong utrai ye ki ba ye ki ba nget ka jong ka ba khat du step ka ba khat du ban pen kre ye ga jing rong no ka dei ka ne pen kre kum ki bala pan po ye la ka singkai sengap pan po ye la ka singkai ban pen kre ye ga sngi jong ga jing rong no pen kre kum u la ni kata ka bala pan po ye la singkai adong ifi ke jing bot ang ni pan po ye singkai ka kren ye ka jing long ready ye ka jing long la kloi u brio la ka brio u nu nong trei u bo ma trei len khana no ka jing trei on da bla lot ye ki jan ju u ba ro khoi u la pang ye sop ti trei u shem ye ka pan po bar ho pan po bot uta u brio uta u dei u la ready ban trei ka bot long ready kwa ma nong pi ki kun ka jing u play ka ne ka jing pen kre ye ka ne ka jing rong no sendat ka jing utrai ka kren ban pen kre da ka ba pen scam pen tikna yu pan po jampi pan po ga kren ga jing dei ga bajan ga badu play haba pidon pan po pidon ga jing dei ga bajan hasna jung play haba pidon pan po ga kren ga jing long lakoloi ga jampi pin long lakoloi la da hakanu kanu ka por ka ba onwan pin long ba lakoloi pinom klam benut ya ki ek juga bertai pilalong lakoloi tu no rawai shaman si mo rawai ni ki rawai wa anga lakoloi oh anga lakoloi lakoloi balada pampo ia laga jong sengkai banlong ready nama daga daga sngi ke ba utrai wan lumno sendet kini ki step ki ba pidei banle ki ba kham konstant ki ba pidei banle ki step ki riu teli ki step pan kre ye ka ta ka sngi jong ka jing lumno sendet jong utrai play jong ka jing suk un kar khu yifi kwa abang pi ha ga ni ku pon ma ta hang no pi don u play jong ka jing suk jong ka jing kar khu un dor ka lang bat pi ga ni ku pon yai ne scam utrai em kum ki khun jong ka jing shai ya kum ki khun ka jing shai play jong ka jing kar khu jong ka jing isme un dor ka lang bat pi shim ni gini kin riu teli ki senjam ki step ban pen kre ga de sngi jong ka jing lum no sendat ka jong utrai blame kar khu fi hang no pi dan ga de ku pon ban ta ban sha skor ga de tin jong utrai blame dan kar khu ye ga jong pi kum ban pen ken mau ga de ku pon chong ban let sha ga jing duai ngi ju ai ye ga tin ga jong utrai man ka jangit kan man bang janmit jong no ga sngi ngi ju ai ga tin jong utrai ki pon riu ba jen riu siteng hadu nyu ba je ngi ju pha ki sen ni ga tin ki upload ki video ban ai jinkerman ni ki ba bon ba ki breu ki ba dan kam yu trai bat ru ban ai ga jing slok e ga tin jong trai ba ki jing duai ni dan ni ka prian counseling center ha po nong ston ka bangi pli ga ni ka prian counseling center na do ka singi ning kong ha do ka singi tho den bat ni ju don ban ai ga jing slok ka jing duai bon ki briu na keleng ki jaka ki wan ha ga ni ga jaka jing duai ban yo i ga jing slok ban yo i ga jing duai nam ki ba pang bistom ki jing don kam ki ba per tila da don na preng chang pi kwa ban wan chang ni ga prian counseling center jangi wan lan pi kwa ban tip kham ban ya shu ro simu nu number phone ka ban la da bu ha po screen phone pin contact ingi ni don na po nong stone ke jaka ga dei hang ni hajan NRL petrol pump min shwai ngi don hang te hajan stam sibel bat nyai ngu utrai bela
penyo yang ni kalat akan ni jeka ke bang yo man ai ke jing syakri he ke ni jeka kapor ke dei na do kapor shipo beje setiap hadu kapor san beje jangin bat kitu ke badai lagi deki dong kitan ke badang kamjang gida kerpat ye pi wan shaka bible study ni judon man ka sngi ba ar ga bible study ke jing hikai ga kitin jutrai shibon ki long kmi long pai ni samla ke berjuan mantut shaka ni ga jing hikai ga kitin ga jutrai ni ia ye ga jing hikai ga kitin ga jungu play na marga ta gida kerpat ye pi hak do no pidan wan man ka sngi ba ar ha ka por sam beje jangmir ni don ye ga jing hikai ye ga kitin ga jutrai haga ni ga jo ka prayer and counseling sendak but cuma ka bible study ngi judon ke jingi ro ke jing bani utrai baru kum jo na bada jeng fi ki tu ki ba kwa banwan se ke jing yeseng Sunday service ro ngi don man ka sngi ublei ha ka por sau shiteng ngi don ke jing yeseng ha ga ne ka jo ke jaka wan shim ni ne ka lat ka kabu ba pinyo man shakri ba utrai klem don gano ne ke jing sngo wan pinyo mat ye ke jing kerku ha ka met bat ka ben siem ke jeng pi play jaga jengkar ku yipi ngisi yesem haka wipat ke video tiga de ku puan mentana mentam jengpi ke badon kam ye jeng duai ngan duai ne gani ge jekau plain kar ku yipi ko pa ba khot ngawan shimetrai ngan duai gani ge khon ne metrai ke yo snau ye gani ge jengi kai ba kum no men pen kre ye ge jing rong no play badon bol gani ge khon ne me go trai ke yo snau halor kini kin riu tali kin nong rim ge ktin je metrai me khot me kwa ingi me gin pen kre ye ge sngi je ge jing rong no sandat ke jame try badon bol ge duai pen la ai bor go try ki bekin em ge jim go bakap kum ka man je me go try kin pediang kin ye suk me ko nong pen em nong pen khia ha ge jing em ge play bat scam ye ki try bekin itu ime ko nong pen em nong pen khia bekin am dan ke ta mesin ge jing sngu hun sngu biang klem de itu ye me ko nong pen em ha ge jing em ge a play nga ai ngo me sngu ye ge jing duai de ke kerteng ge jong jisu bada nasrat nge duai ke pan ban nga ai ngo ime try amen amen Utrang kar kuipi kublai shibon hang no pidon ngin si sempat ha ko pat ke video amen